Kohan men ko para ha u try Jesus Christ ka gospel bamanta kasngi ka khot ka wer inga badepi pada ka juga por ka yethu inga badepi ba ka jinkmen jong ka jing em kristan ngila ban shem ha ka ban shakri ya kiwe kerpang da ka ba ngi yang sakhi ya ka karteng ga jong utrai yang sakhi ya ka karteng ga jong utrai yang sakhi ya ka jing ej ka jing u ka baul ai hangi kata ka dei ka jingkmen jong ka jing em kristan ka jungi hato mangama phi ngi shem jingkmen ngi shem jingkermen na em ha ka ba yang sakhi ya ka jing ej ka jing u utrai ha ka gospel bamanta kasngi u la itu lupa ka eg ban saja haka jing em jong kisen ran ge jing u jong ki apostol ge jing u yatu yaki ba ma phi phin sa sha kem ba ma phi phin sa sha leben sha lekho ba ma phi phin sha kan taj na baro ki breu henry uang ha kisen ran ge jing u wat kuslai namar ngahi ngangan wan ai ki pi ga bor wat kuslai ka bor met jung phi ngan ai ka jing ya sha wat kuslai hakano kur kompin kren hanrei ngangan sapa ka bor jong ka jingkren khamtame ka jingpan aktin ban jubab ya ka ek ba phidei ban jubab kane ka bau trai upan sngan ha kisan ran ge jing u hak ka ju kur kom ha ka jing em ka junga ka jong phiru lada shisha ngilong kita ki bakloi ban yang sakhi ya ka karteng ge jing u ngimdei ban kuslai kumno ban kren kumno ban jubab ya ke eg ban ngidei ban jubab hakapor ke ba ngisha shitom hakapor ba ngisha leben hakapor ke ba ngisha lekho nak banta ka jungu ngiyo i ban ngiyos ngau menta keleng ka perthei baro ka we ki we ki jait nyam ki persang ban yuroj ya ka balang katolik ki persang ban pen duno ban pen julorno ban pen telor ya ka jing ij ka jungi ka jing sekri ka jungi kam tame ya ka jingej ka bangidon how try hanrei ngiyo i wat lakata ki persang hanrei ka balang katolik ka jungi ka balang kristan ka jungi kanang roy kanang par ngiyo i na do basdang jong ka balang kristan ka jungi hadin bau jisu la seng labo hadin ka jing yap ka jungu hadin ka jing kiu ka jungu sabneng kinong sun jong uhi ki persang ban penduno ya ka jingej ka baula ai ha ki sembran ki bala ai habaro gitu ki bangai hanrei ujisu upen urlong ya ke e ke ba u kular ha ki senran ga jungu ha ka gospel ka bangi pule menta kasgi ka gospel jung lukas kalau nong ka arpoi ka lain ka bakar hadu kat kendai ka jing kular ga jungu ka urlong ha ki senran ga jungu ha baro kito ki bangai nadu basdang ka balang hadu kine kisngi utrai ukersan ya kito ki bapediang ya ka jingej utrai upenshai utrai u aibor banya le persha ya baro ge jing sneu nak banta ka jingej nak banta ka jingyang sakhi ya ka kerteng ge jing u sachisen ko han men ko para habau turai u khot wer nga baripi ngi dei ban keli halade hato manga ma phingi don em kata ka jingkwa ka jingtrang hato mga mapingidon em kata ka jingshem ya kata ka jingkermen lane ka jingkemen ban sakhi ya utrai lane ban sakri ya kiwe yola se ha ka jing em ka jung a ka jung pi ngilong ki kristan arsap ngilong kum kita ki kristan bom pendep hok ya la ka jong ka kamram ha ka klimat ka mangi yo mat ki jing e ki jing sitom hak kelemat ke badon ki beru ki persang ban tes yang ini ban tenju no ya ke jingej ke jungi ya ke jing ke jungi u ngikan randin no balai hak to ka por ka bangi syam jing ngisam jinjar ngim yo ka bor ban le persang ya ki to ke jing sneu ngim don ka to ka bor ban le persang ya ka bor jung uksut lane ki to ke jing pensoi hak jing em ke jungi namar ba ngim don kata ka jingej u namar ba ngimdon kata ka jingkermen hau ladangi don kata ka jingkermen ladangi don kata ka jingshania ya ka e ka bauturai ukran klempep ngin sayo ka bor ban le persha ya kito gijing jinjar
Kelempem ngiyo ka bor ban le persna ya kito ke jing pensoy lani ke jing tenju na ke banta ka jingej bat ke jingej bat ke jing yang saki na ke banta ka kerteng ke jingu. Ha ke bakut jong ka gospel bamanta ke sngi u Jisu u ang kine ki kentin. Da ke jing ya sha jong pi pin sa yo ya ka jing im. Da ke jing ya sha jong pi pin sa yo ya ke jing im. Ko han men ko para lada mangama pi ngi kwa banyo ya kita ki jing kerku no trai lada ngi kwa banyo kata ka jing ai no trai lada mangama pi ngi kwa banyo kata ka bor ban yeng saki shisha nak banta ka jing u ngi dei bandan kata ka jing isha habaro kiliang kamta me hapdeng jong ka jing e ka jing jinjar hapdeng jong ka jing shatan ju nak banta ka jing e bat ka jing e ka jing u hato ngidon em kana ka jing sha ha ka jing em Kelam artatin, ha kajung im kajunga kajung pikum ki Kristan ko hanmen ko para ngin sayomat ya kine baro kam tame namaru jisuhi ula yatulpa lane ula ong ha kisan ranjungu nadu basdang nadu ka klimat ka baula jit nadu klimat ka baula khodeki balong kinong bot ki jungu balong kita ki bangej bat ki kita ban yang sakina ki banta jungu ulai tulpa te klempep mangama piru ngin sayomat yakine baro Henry ngide bandon kata ke jingya sha Henry ngide bandon kata ke jingej Henry ngide bandon kata ke jing IT hau namar tang ke jingya sha jungi tang kata ke jingej bar ke jing IT ke jingi u ngidon ke bor ban job yakine baro bangila ban yang saki nak banta ke kerteng ke jingu den mata kedau hagan ke sngi ngipan ke bo nau Jisu ngipan ke jing ai nau Jisu ngipan kata ke jing pansai nau Jisu ke jing champang nau bamau unang ayang ikine ki bo yakane ke bor ban yasha ban IT ban yang saki nak banta ke kerteng ke jingu eniro yau Jisu Christ